Ki bor ba dei khmih jong ka skulbah North Eastern Hill University ha kane ka taïew ki la mad sa tang ki jingïakhih lait na ki samla sa ki nongtrei sngi kiba la pynlong ka jingïakhih ban dawa ithuh noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura jong kane ka skulbah da kaba pynskhem noh ïa ki post jong ki. Ki nongtrei bylla sngi jong ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, kiba hapoh ka lama jong ka All NEHU Workers Union, ANWU, naduh ka 1 tarik mynta u bnai Jylliew 2022, ki la pynlong biang ka jingïakhih da kaba ïalum ha khmat ka ophis treikam jong u Vice Chancellor u Professor PS Shukla. Kine ki nongtrei bylla sngi ha ka skulbah NEHU ki la rai ban pynlong ïa kane ka jingïakhih kaba jai jai haduh hynriew sngi lynter. Bad kum kane ka jingïakhih la pynlong ruh ha Tura, ha kaba ki nongtrei bylla sngi ki la leit shong ha khmat ka ophis treikam jong u Pro Vice Chancellor ka NEHU ha Tura. Ka mat jingdawa kaba kongsan eh jong kine ki nongtrei bylla sngi ha NEHU ka long ba ki bor pynïaid jong kane ka skulbah ki dei ban pynskhem noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura, khamtam kito kiba la trei palat ïa ka 10 snem kiba don kumba 250 ngut baroh kynthup ïa kiba ha Shillong bad Tura Campus. Ka daw kaba kine ki dkhot jong ka ANWU ki la shim ïa kane ka sienjam ban dawa pynskhem noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura ka dei namar ka jingsiew ka ïapher ha ka rukom siew sha uwei na uwei pat, katba ka kam pat ki trei kumjuh. Kaba nyngkong nga ai nguh ïa U Blei haduh kine ki sngi kiba mynta ngi don ryngkat kumne khrui para longkmie longkpa. Te kaba ngi la thoh ïa ka shithi sha kine kiba heh la shi bnai mynta, hynrei ngi khlem ïoh ka jubab na ki. Te ngi khlem ïoh ka jubab na ki, te ngim banse haduh ban da pynlong kum kane ka jingïa strike ïa ki kam ba ngin ïa shong kumne hangne ha madan. Te ngi la ïakynduh na ka por sha ka por ba ngin ïakren ïa kiba heh. Kim shym sngap ïa ngi. Ki don ki shkor hynrei ki leh kyllut ïa ngi. Ki don ki khmat ki ïohi ïa ngi hynrei ki leh matlah. Ki kti ki treikam ïa ki hynrei haba ngi leh ïakren ma ngi ki pynkynriang ïa ngi. Te ngi la ïakren ngin leh kumno, na ka por sha ka por ngi kylli. Te mynshem snem nga nang ïakynduh ïa kiba heh, nga ong ngin leh kumno to ka case jong ngi, ki ong em ba ïaid noh sha khmat. Te nga ong ngin ïaid sha khmat ha kano rukom, ki ong leit sha court. Te nga ong ïa uta uwei officer ba phi phah ïaid ïa ngi sha court. Lada ngi ïaid sha khmat ngi peit shuh, ngi ap shuwa, da kaba don burom ngi ap shuwa nangne na pdeng NEHU. Ngi ong ba kin pynïaid hi kine ki kmie ki kpa la jong, ngi long ki kmie ki kpa, ngi long ki khun na kajuh ka por. Te kim shym pat ïoh ïa ngi na ka por sha ka por, ngi ud, ngi long ki mraw. Ki ong ma ki kaei ba ngi dei ban leh, ngi leh lut ki kam. Ki cleaner kajuh, ki sapha wala kajuh, nga trei kum ka peon. Ne ngim ju don kata kaei kaei ruh. Te lada ngi kren ïa kiba heh, na ka por ka por ki thok beit ïa ngi ba ap kan da long kata, kan da long kumta, ki pynthame beit ïa ngi la la pynjait. Te ngim banse, ngin hap wad ki nongkyrshan, ki nongïarap lem ïa ngi. Te mynta ngin la da haduh kane ka por ngi long. Dei da ka jingisynei U Blei ba nalor, ngin kyrshan bad ngin jop beit ïa kane ka thong kaba ngi leh bad ngi don mynta. Te ngi na ka liang jong ngi ngi pan hi kata kawei ka long ka regularization. Ïa kito ba don hok ban ïoh ka rum ka aiñ, mo. Bad kaba ar ka long ba ka equal pay for equal work ka. Balei ba te da kajuh ka kam, uwei ïoh sha bneng sha khyndew, uwei ïoh tang madan. Ym pat ïoh reply. Ka reply kaba ki ai ruh ka ngi ka ïohi ka reply ba shi mynstep. Kata ka reply ba ki thoh na NEHU ngi lyngngoh mo kat ki bor ba halor ka NEHU kan. Ki thoh ka shithi ym don seal, ym don sign, ym don letterhead. Katu te ka reply kam ngim tip ka wan nangne ne ka wan nangno ngim tip kata. Shu ai ngi ki ong ba ai nangne na office VC, hynrei ngi lyngngoh ym don ka sign VC, ym don ka sign AR. Katu ka kot te long ngim tip ka long official ne em. Hynrei kumba ka peit tu ka kot te long shu thoh tang dep. Thoh tang dep. Hangno kata long thoh tang dep mo ïa phi kata namar ba kiba bun ki ba hap ban ktah ki katu. Ngi na ka liang jong ngi sa thoh ïa katu ka. Ngi ñiah beit shakhmat. Kum long mynta ka jingïakhih jong ngi ñiah beit shakhmat. Mo ngim kren dien. Mynnin mynnin ngi la sdang jingïakhih jong ngi, ngi la shah slap hangne, ngi la shong, ngi thiah miet hangne. Hapdeng ka jingdum jong ka miet, jingkhriat jong ka miet, jingslap na miet, ngi thiah beit hangne. Mo, mele sa tar. Na ka liang jong ngi haba kim, ka shong ha ki bor ba halor, lano ki ai ma ki. Ka hok jong ngi paidbah, lano ki mon ma ki. Ka lah biang palat.